Ïa lada don na pdeng jong phi kiba dang thymmai ruh, ngi pdiang ïa phi sha ka ktien jong U Blei ha ka jinglong laitluid ha kaba ngi shahshkor ïa ka ktien jong U Blei ha kane ka por kaba mynta. Te ngin ïa leit ban ïa kren ïa kane ka jinghikai na ka ktien jong U Blei shaphang U Mynsiem Bakhuid. Ngin ïa bteng. Ngi la dep ban ïa kren ïa kine ki soh jong U Mynsiem Bakhuid, ïa kine ki khynnai tylli ki soh jong U Mynsiem Bakhuid. Ngi dang shu dep ban ïa kren ïa kata, ka taïew kaba la dep, shaphang u soh uba khadduh jong U Mynsiem u dei u soh ka bor halor lade. Haleluya. Ngi donkam palat ïa une u soh ha ka jingim ka jong ngi. U soh ka bor halor lade. Phin peit bad phin ïohi bad phin tip sha ngi shisha. Lymda ngi don kane ka bor halor lade, ngin shah jop shi lynter. Shah jop ha kino kino ki bor. Ki don shibun ki bor ka khyndew. Ha? Ha kane ka pyrthei ki don shibun ki bor. Ki hima aiu ruh ki don. Hynrei pat ngi don ha ka hima kaba khraw duh. Haleluya. Ngi don ha kane ka hima kaba khraw, bad kaba khraw, bad kaba khraw, kaba khraw duh. Bad ngi long ha kane ka hima kaba jop shi lynter. Ong kaba jop shi lynter. Dei na kane ka daw ki khun ka jong U Blei, ngi dei ban don ïa une u soh ka bor halor lade. Kum ki khun jong U Blei, ngi dei ban don ïa kane ka bor. Haba phi don ïa kane ka bor, ïa une u soh uba khyndai jong U Mynsiem Bakhuid, u dei u soh ban jop ïa ki jingpynshoi, ban jop pyrshah ka buit jong Soitan, ban jop pyrshah ïa ka pop, ban jop pyrshah ïa ki jingpang, ban jop pyrshah ïa ba bun ki jingïakynduh. Haleluya. Lada phim don ïa une u soh, phin shah jop, shah ïuh ha kita ki spirit. Namar kane ka pyrthei ka dei ka hima ka jong u Soitan, ong U Jisu. Namar kane ka pyrthei, namar u Soitan u dei u syiem jong kane ka pyrthei. Dei na kane ka daw ngi donkam palat ïa ka bor jong U Mynsiem Bakhuid ba ngin jop ïa kata ka hima. Haleluya. Te lada phi don na ka liang jong U Trai, phi don na ka liang jong u nongjop. Haleluya. Jisu la jop ïa kane ka hima. Phi kynmaw, wat ïa U Jisu, Soitan u wan, hynrei U Jisu u don ka bor Blei, ka bor halor lade baroh. Wat hapdeng jong ka jingpynshoi u ong, la thoh. Haleluya. Ta ka daw ki khun jong U Blei ngi donkam palat ïa kane ka bor halor lade. Kynmaw ki khun samla, samla baroh, bad ki longkmie longkpa, ki hep ruh, ngi donkam ïa kane ka bor. Ta ka daw ngi donkam palat ba ngin don ïa une u soh U Mynsiem Bakhuid. Haleluya. Haba ngi don ïa une u soh U Mynsiem Bakhuid, soh ka bor halor lade, ka mut ba ngin ym shah pynbieit, ngin ym shah khroh. Phi bun bah ki briew ki shah khroh, ki shah pynbieit ha u Soitan, ha ki offer ki jong u Soitan. Bun bah ki samla ki ngat, ki ngat, ki ngat, ki hap noh ha kine ki bor ki jong u Soitan, ha ki jingshah khroh jong u Soitan, namar ngim ithuh. Hynrei lada phi don ïa une u soh U Mynsiem Bakhuid, une U Mynsiem Bakhuid na Trai jong phi u ong, hei. Haleluya. Bad mynta phin jop ma phi. Lymda phi don ïa une u soh jong U Mynsiem, une u soh ka bor halor lade, em, shah jop shisha. Kynmaw ba u Soitan um tip, un ym sheptieng ïa kata katno snem phi la shakri Blei. Hynrei u sheptieng la phi don ne em ïa une u soh. Haleluya. Haba ïohi ding ding, um nud ban wan hajan. Hynrei phi ong, nga la kata kata em, nga la shakri U Trai, phi tang ong, nga khlem ithuh ïa kita. U ithuh la don ne em, don briew ne em hangne. Haleluya. Ta ka daw ngi donkam ïa une u soh uba khadduh. To ngan ym bteng shuh, ngi la dep ïakren. Haleluya. Ngin leit beit mynta ïa kane ka jingïakren. Ngi la kut mynta shaphang u soh jong U Mynsiem Bakhuid. Nga kwah ba ngan shu shim katto katne kiba donkam palat ba ngan kren shaphang U Mynsiem Bakhuid, ma. Wat la dang don shibun, sa kumba 15 tylli ki points kiba nga kwah ban kren shaphang ka jingtrei U Mynsiem Bakhuid ha kane ka New Testament. Te nga kwah ba ngan conclude noh, nga kwah ban shu shim katto katne ïa kiba kham donkam eh ba ngi dei ban tip kum ki khun jong U Blei. Bad ngin sa ïaid noh sa kawei pat ka subject na kane ka Bible study. Bad mynta ngi poi ka point kaba saw kaba ngan kwah ban pyni ka long ïa kiwei pat ki jingtrei jong U Mynsiem Bakhuid. Kiwei pat ki jingtrei U Mynsiem Bakhuid. Bad nga ngeit ïa kane hi ngi donkam palat. Haleluya. Kaei kata? Ka jingpynsleh. Ong ka jingpynsleh. Haleluya. Jingpynsleh. Ngin ïakren mynta ïa ka jingpynsleh u Mynsiem. Ong bad nga ka jingpynsleh Mynsiem. Peit ngan pyni shai ïa phi ha kane ka por ko ki khun jong U Blei. Lada ngan shu ong ka jingpynsleh, ka don bun ka jingpynsleh. Bad la katta ruh ngan shim tang ar tylli, ki don ki jingpynsleh kum ban pynsleh syiem, pynsleh lyngdoh. Ha ka Old Testament. Ha ka Old Testament ha kaba pynsleh syiem, ïa uno uno u syiem hap ban pynsleh. Ym dei ban sat da ka snat. Pynsleh, ong pynsleh. Pynsleh, anointing mean empowers. Hallelujah. Ai bor, ka authority kaba yn ai ha uta lane ha kata. Nga kwah ba phin sngap bha. Namar don bun ngi kwah palat ba ngi ju duwai, Trai pynsleh ïa nga, Trai pynsleh ïa nga. Nga kwah ba phin sngewthuh ïa kane ka jingpynsleh. Ynda phi sngewthuh ïa kane ka jingpynsleh, haduh katno ka treikam ka jingpynsleh. Ban shu ong ai jingpynsleh ïa nga, ai jingpynsleh. Pynsleh kumno kein? Kwah men ïakren khyndiat ïa kane ha kane ka janmiet. Ngan ong ïa phi, kaba nyngkong ka jingpynsleh, ka kren ïa ka jingpynsleh syiem. Ïa uno uno u syiem la uba kumno kumno ruh. Haba la jied ïa uta, bad la pynsleh ïa uta, la ordain ïa uta ha kata ka sngi, bad uto u briew u long uba la sleh, katkum ba la pynsleh ïa u ha kano. Kum u prophet. Kum u syiem. Lane ha kano kano kum ba uto u nongpynsleh u buh ktien ha uto u briew. Haleluya. Amen. Nga da kwah ba ngin shai khyndiat ïa kane mo. Phi kynmaw, phi da peit ïa ka ktien jong U Trai, da phin ïohi khyndiat hangne. Na ka jingpynsleh syiem. Kaba nyngkong kaba nga kren shaphang ka jingpynsleh. Phin da peit Samuel kaba nyngkong, lynnong kaba 11 ka dkhot kaba 15. Nangta na ka lynnong kaba 16 ka dkhot kaba 13. Ka kren ïa ka jingpynsleh syiem. Phi kynmaw hangne, naduh ba ki mih na ka ri Egypt ki khun Israel ym don syiem uwei ruh. Amen. Blei u dei u syiem halor ki syiem baroh. Bad ha kano ka por la jied ïa u Saul ban long u syiem bad la pynsleh da u Samuel. Amen. La pynsleh ïa u da kaei? Da ki kynja umphniang. Ïa ka umphniang ruh ym dei ban buh ha ka mok, ym dei ban buh ha ka pela, ym dei ban buh ha ka klat. Hynrei buh ha ka reng, ong ka reng. Haleluya. Phi i ka jingpynsleh te ha ka reng. Peit, ka reng phi tip, ka reng. Ka reng muj, ka reng masi, ka reng nta ter. Hap ban theh ka umphniang full ha katu, nangta utu u syiem un dem khohsiew. Nangta kine ki lyngdoh baroh ka dei ban don hangne. Utu u high priest u dei ban stand, u dei ban ïeng ha khmat pyrshah eh kum hangne. Nangta kine ki paidbah baroh kum ki witness lane kita ki nongpeit, ki nongïamynjur lang ha kane ka sngi. Amen. Bad hangto uno uno u prophet, u briew jong U Blei lane u lyngdoh un shim na katu ka reng. Nangta u leit theh ha katu ka khlieh bad sa pronounce, sa pynbna. Naduh mynta u la long u syiem. Mar ba la dep sleh la baroh shi katta u long khlem bor. U shu long riew paidbah beit. Naduh mar ba dep pynbna, dep theh umphniang bad sa pynbna ïa ka authority, mar ba u ïeng, u kup ïa ka jaiñ, u phong ïa ka dei ka knaw, ka dei ka pansngiat, naduh ka dei ka sngi u long uba don bor. Ki da bakla. Lada kwah ban pynïap, u ong kem ïa u. Haleluya. Kumno kumno dei la long don bor man. U shong ha ka dei ka shuki. U juh u briew mynnin u long khlem bor. Lada kren um don ba sngap mano mano. Ha? Ym don ba ïohsngew mano mano ïa u. Hynrei naduh ba pynbna ba u la long u syiem lane uta uta ha ka dei ka sngi u kylla don bor. Bad ong ïa u, sait ïa ki kjat jong nga, hap sait. Lym don sait, kem ïa u. Leh kumta kumta, hap leh ma Blei, ka la long ka bor. Kaei kaba nga kwah ban ong? Ta ka dei ka jingpynsleh. Haba pynsleh syiem ruh ha ka khyllipmat, ba pynsleh ba dep pynbna ïa kata ka ktien jong ka jingpynsleh. Ha ka dei ka sngi u long uba don bor. Ngi ruh ki khun jong U Blei. Lada phi long khlem bor, Ym don ba ithuh mano mano ïa phi. Phi long ki riew paidbah. Phi long kiba kumta kiba kumta, ngan ong ïa phi. Lada U Blei un pynsleh ïa phi U Mynsiem jong U Blei, ha kata ka sngi ka pyrthei kan tip. Haleluya. Buhrieh sa kat buhrieh. Un mih beit shakhmat namar ba la pynsleh. Haleluya. Shi khyllipmat haba U Blei pynsleh. Ta ka daw wat nym ñiew thalai de, wat ong, ai kum nga, ngi kum nga ba bieit, ba them, ba nongkyndong, nym ta, U Blei um nym peit nongkyndong nongsor, baroh don ha kti jong U Blei. Ym don kyndong bad U Blei. Ne phi ong kumno ne? Haleluya. Haba U Blei u pynsleh, nym sma nongkyndong, sma beit ka hima bymjukut. Amen. Nangta phin peit, hadien kata la pynsleh ïa u David, shuwa katu ka por u David u dei tang u nongap blang, ong nongap blang. I man ka sngi bad ki blang ha lum. La ka put besli, la ka rwai, u enjoy palat u nongap masi ap blang. Ka jingkhlaiñ ka met ka phad, ka jingmut pyrkhat ka khlaiñ palat ma balei. Ki lyer, u bam lyer, u rynsied, u mareh shane shatai. U leh shibun kiei kiei. Une u David u long kumta ba dang dei u khynnah samla bha. Hynrei ha katu ka por mar ba pynsleh ïa u, ong ba U Mynsiem jong U Blei u la wan bor bah, ong bor bah. Haleluya. U la wan ha u David ba la pynsleh bad u la long ba don bor mynta. Amen. Kata ka dei ka jingpynsleh sim kaba ar. Ka jingpynsleh. Ka jingpynsleh. Hangne ka kren ïa ka jingpynsleh kum ki shakri lane kum ka shakri ka jong U Blei. Ban trei ka kam ka jong U Blei. Ban ïalap gospel. Ban hikai ïa ka ktien ka jong U Blei. Ban kren ïa ki thylliej. Ban batai ïa ki thylliej. Ban batai ïa ki ktien ïa ki thylliej. Ban leh kam ba kata ka dei ka jingpynsleh. Sngap ma. Haleluya, phi kwah thoh, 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 ym lei lei thoh. Haleluya. Ngeit kan long ka jingkyrkhu na ka ktien jong U Blei. Peit hangne. Dei ba pynsngewthuh ïa kine phin tip. Kino kiba la pynsleh bad ki bym pynsleh. Haleluya. Kaba ar kaba ngi peit hangne ka kren ïa ka jingpynsleh kum ki briew jong U Blei. La ka long ban pynsleh kum u nongïalap. Kum u nongïathuhlypa. Kum u nongleh kam ba, u nongbatai ktien. Haleluya. Ka dei ka jingpynsleh jong U Trai. La u long u riew madan, mo, u long u briew bym, u dei u riew madan, hynrei lada phi wan hajan jong U Blei da ka dohnud jong ka jingthrang, U Blei un pynsleh ïa u, ïa phi, bad haba U Blei un pynsleh, phi kylla long kiba kordor ha khmat jong U Trai. Amen. Kum ki shakri jong U Trai. Peit, U Blei jong ngi dei U Blei bymjukut. Nga la ong ïa phi, ka ïang ka jong u kpa kumto, u communicate ïa ngi da ki nongïathuhlypa, ki lyngdoh kumta ter ter, ne, ki briew jong U Blei. Bad hadien kata wan U Jisu Khrist. Kumto U Jisu Khrist u trei, u pynim, u map, u pynkhiah ïa kiba bun ki briew. Hadien kata wan U Mynsiem Bakhuid. Bad mynta une U Mynsiem Bakhuid u trei. Ngi ngim ïohi ïa U Mynsiem Bakhuid. Hynrei phi sngew ïa ka jingdon ryngkat jong U Trai. Kumno phi sngewthuh ïa ka jingdon ryngkat jong U Blei? Ban sngewthuh ka long kumne, ïa ki briew kiba la pdiang ïa U Trai ki sngewthuh beit, long beit kum uto u briew lane kato ka briew. Ban i sngewthuh ïa ka jingtah sen. I spread, i spray sen marwei. Ym don ïohi shuh mano mano. Hynrei lada i ñiad ïa u sngew, osh, tu. Don sen tu. Mynsiem Bakhuid ïa phim ïohi hynrei sngew ïa ka bor. Ka don ka bor. Haleluya. Ha i bor ka bor jong U Blei. Ong da u briew jong U Blei, ïa bi pah puit buh bor hangne ong ïa nga de. Hana tu pastor tu em, i shalak ba. La leit pah puit hana. Por leit pule mynshuwa leit pah puit hangne sa buh hangne kynja bor, buh kti briew kyllon briew na. Dei mar ba don bor hangne ong wan peit ba. Khlem ïohi dien puit ei rem. Hynrei ka don ka bor jong U Trai. Haleluya. Haleluya. Te na kane ka daw, ka jingpynsleh kum ki briew jong U Blei ban ïalap gospel, ban hikai ka ktien ka jong U Blei, ban leh kam ba katkum ka jingpynsleh jong U Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Phi da ïaid ïa ka jingpynsleh, oh subang. Haleluya. sngewbang ban ïaid ha ka jingpynshlei ka jong U Trai. Dei na kane ka daw ngan pyni ïa phi. Phin da peit ïa kine ki bynta na ka ktien jong U Trai ha kaba nga kren shaphang ka jingpynshlei. Ngan ong biang ïa phi sa shisien, na ka jingbym long ei ei sha ka jinglong ei ei, ong bad nga. Na ka jingbym long ei ei sha ka jinglong ei ei. Peit na ka ktien jong U Trai, Rom ka lynnong kaba 4 ka kren ïa kane ka ktien. Rom lynnong kaba 4, dkhot kaba 17 kaba ong kumne. Uba pynim ïa kiba la ïap, bad uba la khot ïa kita kiei kiei ruh ki bym long kumba ki da long. Ong haleluya. Une U Blei ba ngi shakri te, peit. Pynim ïa kiba ïap, bad u khot ïa kiei kiei ki bym long, ong ki bym long. Ki bym long hangne ka mut ki bym ler khaw. Kiba tlot, kiba poh jait. Ki riew madan, ki riew nala. Hei? Sngewpoh dong kumta. Ba dang pynïeng ha ka kam jong U Blei kum ïa kita ki briew. Hynrei U Blei jong ngi, kum ïa kita ki briew u khot. Bad haba U Blei u pynshlei, ki long kiba don burom. Haleluya. Ong ïa phi, khun jong U Blei, lada phi pynrit ïa lade ha U Blei, la ym don ba ithuh mano mano ïa phi. Kawei ka sngi Blei un pynïeng ïa phi ha khmat ki syiem ki myntri. Haleluya. Kin peit ïa phi ïa uba la shlei. Haleluya. Ha kaba U Blei u khot, ha kaba U Blei u leh. Donkam tang ban pynrit, namar ka Baibl ka ong, ïa kita ngi bym long ei ei. Shisha U Jisu ruh ha kaba u jied ïa ki synran jong u, u khlem leit ïa ïing mane, nga ong ïa phi naduh ba sdang. Khlem leit ong ïa utu u basan, ïa u pastor, pastor, don te samla lane ki mynta ter ter kiba bit, kiba la long tbit shisha ha ka ktien jong U Blei, ai ngan leh mynta. U khlem leit ïa ïing mane synagogue. U leit hei? Ha duriaw. Peit ka ministry, peit ka jingtrei jong U Blei bad u briew ka ïapher. Haleluya. Jisu u leit ha ka duriaw, u khlem leit ïa ïing mane. Leit wad nongïalap, leit ïa duriaw, ïoh, jingjia leit ïing mane em. Sa peit kino, ong no ba kham smat dei jingïaseng ba kham pule Baibl. Ong ta, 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 ne U Jisu pat de. U ïohi ba ïohsngew kita kiba don hangta, ong wei ruh ym ïoh la leit wad nangtu. Leit sha ka duriaw. Haleluya. Ha kaba u leit sha ka duriaw, u khlem kylli ïa ka jinglong jong ki, u shu ong, ta, bud noh ïa nga. Haleluya. Me ïa bret ja, me ïa bret dohkha hangne, ïa tong dohkha. Hooid, ïa tong dohkha. Nga ïoh phi shisien. Ki nongtong dohkha, ani ka ktien jong ki leh ka eh bha. Khor khor bha, dam dam bha. Ta phi ïa khynraw ne, khynraw jong. Ta phi ïa khynraw ne, ïa bret jar. Hut bret jar, ai, dang. Kum ong tu wei. Ngi la ïohi la ba nga bat jar dang kylli. Hynrei U Jisu u ong, ih noh te ka jar, bud noh ïa nga. Baroh shi katta me tong dohkha, ngan pynlong ïa me ki nongtong briew. Haduh kata ka don ka bor ban pynshlei U Jisu phi. Kat ïa ka jingïeit ïa ka jar, ki ih bak ïa ka jar. Don ki khun ïa u Sebedi lei te. Ki ih snon ïa u kpa ruh. Ban shakri Blei hi. Haleluya. Lai ngut shi khun shi kti ne ïa bret jar ni, ong tu Sebedi ti khun. To ngin da ïa leh tyngeh tang ban ïoh shibit ban ïa die, ban ïa thied chow, ban ïa bam shibit ha ïing. Haba wan U Jisu, u ong bud ïa nga. Amen. Kiti ki ar ngut ki khun Sebedi ki ih bak ïa u kpa, bud ïa U Jisu. Haleluya. Ban shakri Blei bud ïa U Jisu. Kum kita ki briew paidbah, ki riew ki bym don bor. Hynrei U Jisu u hi shuwa ban ai bor, peit shane. Shuwa ban ai bor, hikai shuwa. Amen. Amen. Mar U Jisu u tip. Shuwa ban sa ai ka bor, ai iktiar. Yn ai u nongtong dohkha, ai gon ne la wai artat. Siat kai sa kiei kiei ruh. Jisu u tip. Katno u hikai ïa ki? 3 snem shiteng. Ai Bible study ïa ki, hikai ïa ki ïa ka jinglong teng teng ka ïa jynthut bha ka jingtrei ministry U Jisu bad ki synran, namar balei? Ki dei ki briew ki bym pule dang leh. Artat ki dei ki riewdoh paka hi. Hynrei U Jisu jong ngi u dei U Blei u hikai beit ïa ki tik pa tik, tik pa tik, tik pa tik. Amen. Haduh ba U Jisu la tep ïa U Jisu, u la mihpat, u la kiew ha bneng khlem pat ïoh bor. Hynrei tang kawei ka long ba ki kohnguh kine ki briew. Haba U Jisu u ong, ïai ap ha Jerusalem. Kamra kaba haneng. Ani ki jingkohnguh ka best palat. Ma ki ruh khui ap beit. Haleluya. Khlem nang te ban kren Baibl ruh khlem nang. Ban ïa rwai ruh khlem nang. Shu ïa shong shu ïa duwai sah hangto. Hynrei kyndit kynsan, Mynsiem Bakhuid u wan ïa ki. Kata ka dei ka sngi jong ka jingpynshlei. Haleluya. Phi kynmaw, shuwa ba kin ïoh jingpynshlei, ki wan kito ki briew kiba pang, ki ong ïa ki synran, ïa duwai lang ïa une u khun jong nga, une u pang. Kumne kumne, ki dei ki synran. Ha ka dang U Jisu, ha ka dang U Jisu. Tu ksuid u khlem mih te phi. Phi kynmaw ne em? Markos lynnong ba 9 lynnong ba 3. Ki ïa beh u ksuid u khlem mih. Ani haduh ba ki la ïaraiñ khat para ma ki ïong. Pat salah. Shakri Blei la kata ïa bud ïa U Jisu la kata snem re. Beh u Soitan u khlem mih. U Jisu um don ha kata ka por. U Jisu u tip ïa ki. Ïa kata ka jingbym lah beh jong ki u tip. Wan ïa ju leh kum bym tip, mar dei Blei ba tip lut. Wan hangta ong u kpa, to isynei kynrad u khun jong nga. U la shu hap hangne hangta, la possess mynsiem bymman. Nga la pan, nga la ai kine ki synran kin ïa duwai kim lah beh. An ju slar. Hi, shu kumno? Phi la duwai kim lah. Jisu u ong ïa utu, mih noh na u. Khlem beh, shu ong mih noh na u. Tu mynsiem bymman u mih. Ani ka jinglehrain ki dei ki synran ong. Katto to ïa u mak ïa u khlem pher ïa u Jisu tong mih noh u shu kohnguh beit. Ki wan hadien la leh kam bah. Ki ong Jisu, he, leh kumno ban ïoh kam bah? Jisu ong donkam ïa ka jingngeit. Ka jingduwai bad ka jingshah jynit. Kim pat rung ani ban shah jynit ta dei. Mlong. Hei, briew ba kynja doh pyrkhat ba ïa doh. Peit shaphang shaphang noh ni da shah jynit bun ïoh shah jlep. Sha, ngam dei ba nga kong ta. Ni ïoh shah sniew dur nam ta ta ta. Peit nga ong ïa phi. Da phi don bad U Trai phin bha briew kum Daniel, Shadrach, Meshach, Abednego. Haleluya. Haleluya. Ha kata ka por kim pat sngewthuh ïa kata to. Ha kata ka sngi kaba u wan hiar u Mynsiem Bakhuid ha ka sngi Pentekost, mo? Lashai Sunday ne, ka dei sngi Pentekost. Kwah ngi sa wan, sa kren lashai. Katba ngi nang don. Oh, ki nang ïa rwai ha kata ka kamra. Kyndit, kyndit ong ka Baibl. Amen. Shu wan ka dei ka jingpynshlur hangto. Ha kata ka khyllipmat ki ïoh ïa ka jingpynshlur. U Mynsiem Bakhuid ki da ïa ïeng joit. Kynmaw u Petros lei. Mar ba ïoh jingpynshlur u ïeng joit u ong. Hush. U briew ba la phet katno sien ïa u Jisu. He? Ba la len ïa u Jisu kynmaw. Tang nang katno taïew. Hynrei hangto mar ba ïoh jingpynshlur u ong. Phi baroh ki Pharisi ki Sadusi kiba sah na phrai U Trai. Kylla kaba mut. U ïalap hapdeng jong ki hangta. Katno ngut kiba kylla ba mut? 3000 ngut. Haleluya. Phi mlien. Ha briew ba sleh jong U Trai. Khlem sheptieng shuh. Briew ba la ïoh jingpynshlur ym sheptieng ïano ïano ruh. Amen. Ta ka daw nga ong ïa phi. Baroh ki la ïoh jingpynshlur. Mynta. Na kata ka jingbym long ei ei, na ka jingtyngeh, na ka jingkhawput ka jong ki. Kynmaw. Ki ïa phet katno sien ïa u Jisu. Ki thut katno sien ïa u Jisu. Hynrei haba ki la ïoh jingpynshlur mynta. Ki dam sheptieng ïano ïano ruh. Haba thep ha ïing byndi. Ki rwai ïaroh ïa U Trai. Hapoh ïing byndi. Haba sngewpat ki, ki shad ka ong ïa don bynta lang bad U Trai. Kita dei briew ba la pynshlur. Amen. Haleluya. Bad nga ong ïa phi. Kam dei tang kata. Tang haba ki ïaid ma ki dei tang ka syrngiew ruh. Ki briew ki khia. Kam dei ba ki don bor ma ki. Don ka bor jingpynshlur. Pynshlur ban ïalap ïa U Trai. Ong ïa phi, haduh ban da thep. Sih kumba sih dohkha ïa ki synran ki jong U Trai ruh ka khlem ih kum phniang. Mutdur phi. Impossible. Dei ne em? Ha? Wei sim tu tu synran. Ei sim tu? Oh, pat tip. Ïoannis. Wei na ki synran kiba U Jisu u ïeit bha ïa u. Ong ki nongwad bniah, une u synran uba kham rit na kiwei ki synran ka arta kein. Bad ba u kham lehroh bha ïa U Jisu. Te ka daw ba kham don hajan jong U Jisu u ïeit bha une u synran. Ha ka jingpynshitom jong ki Roman ha kato ka por ne. Ki leh kumno, ki ibi shini. Shim kawei ka rai ba heh bha. Theh umphniang full hangto. Mut sdie im ïa u Ïoannis. Hynrei u ïeng hapdeng umphniang ka khlem thnam. Haleluya. Khlem treikam. Ka don ka jingpynsleh. Haleluya. Te ka daw haba phi ïatrei bad U Blei, ïaid beit bad U Blei seh. Blei um trei. Shisha ka Baibl ka ktien jong U Blei ka dap tang nga nuksa shi lynter. Ban ai mynsiem na ngi ki khun ki jong U Blei. Kata ka dei ka jingpynsleh. Haba phi don jingpynsleh ka don ka bor. Phin ym thait. Pule Baibl ruh ngan ong ïa phi. Haba pule Baibl ruh haba don jingpynsleh kat nang pule nang bang nang ïohi nang ïohi phin ym ngiah. Haleluya. Hynrei ym don jingpynsleh. Oh. Ito, ito beit. Hynrei ba don jingpynsleh ni slem kai leh mynne leh mynne. Kwah beit. Kawei pa wei ka ktien ka kren de. Ka long rhema kaba kynja mynsiem beit ka trei beit ïa phi. Bad ka wan revelation ka wan jingpynpaw beit ïa phi. Haleluya. Haba phi pule ka don jingpynpaw ka trei. Bad haba phi kren ki briew ki trei. Amen. Haba don jingpynsleh. Ka jingtrei Mynsiem Bakhuid kita baroh. Te ka daw ynda la wan u Mynsiem Bakhuid, un pynkynduh shuwa shaphang ka hok ka pop bad ka jingbishar. Ka mut pynkhuid. Hadien kata un shong sah, haba u shong sah un pynleit ïa kiei kiei kiba phim pat ju ïohi mano mano. Haleluya. Phin ïohi ïa kiei kiei kiba phim pat ju ïohi mano mano. Bad haba phin trei, oh kan bang. Haleluya. Ka jingrwai ha ka por bym pat kylla ba mut phi da rwai ka shu long normal sngewtynnat. Tang i wording dei. Hynrei haba phi la ïoh jingpynsleh kam dei shuh tang ba sngewtynnat, ka don jingtrei. Amen. Haleluya. Kan don jingtrei. Ong uwei u briew jong U Blei une u D L Moody u ong, mynba nga dang long u pastor, pastor niam u ong. Phin da pule ka kot jong u kaba ban sngewthuh ïa kata ka kot jong u kaba kyrteng ka jingpynkup bor, ka kyrteng kaba u thoh hangta. Mynba nga dang long u pastor niam, pastor doh u ong, lada nga kren ïa ka ktien jong U Blei ki briew ki ong, Te briew ba la nang ba u dei u doktor ne. Hynrei u ong ha ka sngi, um pat ju don uwei ruh ba jaw ummat uba kylla ba mut u ong. Hynrei ha ka sngi kaba nga pdiang ïa u Mynsiem Bakhuid, ka jingpynsleh, nga kren ïa kijuh kitei ki khubor. Ki briew kim nud shuh ban peit ïa nga ba leh. Dei la wai ka jingkren jong u. Ki mih shabar ong, la wai jingïaseng. Mih uwei ruh. Balei? Kwah jingduwai. Haleluya. Ong pleng haduh kane ka trei ka bor Mynsiem jong U Blei. Haleluya. Oh, subang. Haleluya. Khun jong U Blei kane ka jingpynsleh. Ngam pat kut. Sa kren biang kawei ka sngi. Subang ka jingpynsleh. Balei ba nga subang ban kren ïa kane namar balei? Namar balei ba nga mad ïa lade ïa kane ka jingpynsleh jong U Trai. Haba don ka jingpynsleh, ka don ka jingtrei kaba khraw bha. Ka don ka jingshemphang, ka don ka jingïohi Blei kaba ki briew kim ïohi, hynrei u Mynsiem Bakhuid u i. Amen. Ha ka khmat kiba kynja doh ngim lah ban ïohi, hynrei ha ki khmat ba kynja mynsiem, u scan u Mynsiem Bakhuid phin ïohi beit baroh khoit. Amen. Trai un kyrkhu ïa ka por kaba phi shah shkor ktien ka jong U Blei. Tang ngin ïa ïeng lang leit ban ïa ai nguh ïa U Trai ïa kane ka por. Selamat ya.